Sasisian parwangit bait. Kapendap yang ada kajing sengu kemen ya kabang ilak bandon lang kumni. Ya kaban yo, ya kaban tay, ya kaban ya selok lembaga ketien kujublay. Kabang ngit ngilaya sno naduk kini kisngi kibalalet nyok. Pat bang yo pediang ya kajing kurku ha kajing em kujongi. Sasisian ngamla kendap diang sengu bahai pilang barok ki parlok nong sengap. Syakanika program wan ban mani. Daga jing terang, daga jing angnut. Ba ublay uniok ban kerku ya pi. Kanika step ngakuak ban lam ya ka jing mut jungi. Hagaba ngilak ban pet, ngilak ban kemi. Ba ngilak ban donru kata ka jing syam mensim. Kaba haduk katnu ka jing sumar ka jing kemi ka juk blay halor jongi. Kumta habang iya caprang. Ngimla kenda pai ki kemat. Ban IT ya kena kapor ba ublay uniok ban kerku yang ngi lembaga tien ju. Yen pai lang su ublay ha ka jing duai. Tongin duai. Ngiwan bandam ban aingu ya me atrai kurat unong suspa unong penim jongi. Melong hasenda bat ngi haki por baro. Melong ublay ubam ju sam tia lemni yo tia. Uba kemi yangi haki por baro. Kumtaru kupa haki nika por haka bangi don. Ban yo ya gajing tay ya selok ka ketien jemi kupa. Kerku yangi habangi terang ya ka ketien jemi. Kerku yangi bangin lak balong kita. Kiba penklan ya ladi. Haka ketien gajing ai ki jemi. Try keratu kerku memang kupa. Ya kenika program. Kabangi yo na kawai gasngi siya kawai pat. Bakita kiba syaskor. Kiba terang ka ketien jemi. Kinyo yai pensan ya ladi. Daga jing it yemi. Daga nut, daga mensim, daga jingmut jungki baro. Try to kerkuy nika ketien kabangi yo ban pediang lengba jung nika step. Nabangi dam kipan kini baro. Haka keteng kaba im. Kaba don botam ka jung utray. Unong suspa jung Jesus Christ. Amen. Hatung iju perkat nem ku ki para bangit bangiyan ya kan ga jing im ga mana ka sngi daga jing angnut ya ka bangin mat ya kata ka jing sumar la ni ka jing yada hakilyang baro la haki kali ke bangi syong lasna kita ki kali hakata karukom kaban wanra ya ka jing yada ya ka met jungi lada ka kelon lada ka kahap sekiriat kiramru. Lasna ya ka hakata karukom kaba kanwan ra ya kajing ya da ya ka met jongi. Ngidon haki shnong ki tau bari kita ki an shnong ru labu ya kita ki an ki kanun hapo jongka banlong kajing sumar ya kita ki pa nong syong shnong ki basyong basa hangta. Ngilet sikijing tray kijongi ke pamala kasngi. Ngidon ye kita kejing yo jongi kabang inget bangi kermen skam kana long kajing kersan kaban long kajing snosnga nyengi ban pendap ya ki kijing non kam jongi haka ye ngasam jongi ban kita ki badan hapok kajing kemi jongi laki long ki kemi ki pa laki long ki khun ki ti kita baro ngidon kajing kermen bat kajing angnut bangin snosngan hakata ka kam ka bangi tray bakan long ka ba ai kajing kersan ingi kajing pendap ingi hakajing non kam jungi wat haki jaka ka bangi jit ya ka bangin syongin saru kalong ka jaka ka bangi jit da kajing angnut bakalong ka jaka ka ba syongsngan kabadan ka syongsuk syongsan kabang ilak pan yo ya ka jing bit jing biang na ka batak jing don kam ka ba man na kasngi ka umbam umdi ya ki baro ya ka borlat bat kumta terter bat ngidon ru ka jing angnut bakata ka snong ka bang ilit ban syong kadon ka jing ya it ka jing ya sngutu jing mut bat om tang ya ka jing ya syun ka jing ya kaja hakita ki jaka ka bang idon. Wahai kanu ka jinget ru kabaki brio ki bu ya ka jinget jongki ki don baik kata ka jing kermen bakata ka jinget
kan ai ka jing scam na ka bataka lawai jo ka mensim ka jongki ka mensim ka jong brio barok katrang ya ka bandon ka jing snow scam ya ki barok ka bangile kaktien jo blai haka kitab ka ba ar kisim kalau nang ka ban riu sedang naduk kadukat ka pra kaya thu ingi ya ka jing ja ha ka jing im jong u Elisha mentang athrai ke babu nangi ngilayos ngau sapang Elisha nenga kwa ya ka ban ya thu khndiat sapang jo u ulalong uta ubalong unong but jong Elijah ubahaba ula sedang ya ka jing trai ju da ka ba u Elijah hi u wan ban penkup ya ka jan barndi ju bat hangta ula ino ya kita ke jing ri ke ju bat wat ya laki kemi ki pa ju ban but ya u Elijah ho ula dan ke jing ai ke jing kenya bat tang sula dap kita ke jing kenya ula but ya u Elijah hadin bala shimno Yau Elijah shabneng dak kaliding badak ki kulaiding ngino I ba udai u Elisha ubala shimti ya kataka bentah kamu prophet lani unong yutu lupa daka bakata ka jan barandi kala hapno na u Elijah bat ulayo u Elisha ban sedang ya kataka kam ka u kum unong yutu lupa kani ka jingja kalong ka baya thu yungi syapang kata katma hapdeng usim Syria barki khun Israel lani usim jaki khun Israel bahang ni nginyo I kumno ba ublay uwan ra ya ka jingya da naga bata usim Israel da ka ba open poi ktien bet Haman na kapor kaba usim Syria upersang ban yolat ban kem yu lapan poi ktien bet yu syapang kita ke jing temu jong ta usim bat kabalawan ra ya ka jing pelat im ya usim ki khun Israel hang ta kalawan ra ya ka jing perkat ka babun jat ha ka jing mut jong usim Syria ubala bu ya ka jing toket ban wat manu na pedeng jo kita ki parajat ki parari ki balong ki ingkong selangmat lani kita ki ba dino ya kata kari ki balik ban penpoi kubor cha usim Israel handai la ya thu hau ba om dei kumta Ndai day u Elisha ubalong u prophet unong itu lupa jong ublay uba kak baro kaba udon ya gajing slok wat ha kamra kaba haritam jong im uni u prophet ula ban penpau ya ka syaus im Israel habangi pa syakene kaktien nginyo I kani kala lesi kala penbitar ya uni usim Syria bau da pa iki sipai iki pa je pom syakata ka jaka ka bau Elisha usong usa hadotan barhang ta kila let ki kulai ki kali ba ki pa je pom babun ba ki da poi haka por menmit ban kerkut ya kata ka jaka songsa jong u Elisha patang syulashai menstep Usyakri jong Elisha ubala yo I ya utau pat ya pom ubala kerkut ya kata ka yeng ka syong ka sa joki ula dap ta ka jing septieng ya kita ki pat ya pom ki bala ker sodong baru la ong ini ki kentin wow ko kenran kum nungin le hang ni ngin syam bau Elisha syam don kata ka jing septieng nega jing kuslai ndai ula pen scam ya uta usyakri jong u daka baong wat septieng naba kita kibadon batngi kilong kambun ya kiba batki kata kalong ka kentien kabas ngotiang wat septieng naba kita kiba batngi kilong kambun ya kita kiba batki hangta
Elisha ula duai na kabata uniu samla da kabaong. Atrai nga kerpat yami. Tu penpait yigi kmat jong baun yoi. Ti utrai ula penpait yigi kmat jong tau samla. Bat ula yoi. Ti hakmi ulum ula dap daki kulai. Bat ki kaliding baro saudong Elisha. Kat nu galong gabas ngau tiang habangi puli niki tien jublay kum nu boblay uyada yala usyakri jong bat yala ki breu ke jong blay ula ai ya ka jing japru yo Elisha tang da ka ba penmat la ya kita ki khmat jong kita ki pa ya pom ki bala ker tau yar ya ka yeng jong bari kita ki Shipai jong sim Syria layalam yau Samaria hakikti jong sim ki Israel ubah laperkat bakalong kapor kababiang ya kabaun penyap no yaki Henry kabas ngotenat bat kabas ngotiang galong bau Elisha shimla syak ban lek kumta ndai uloong bau nda ai ya kabam kadi ban besar yaki ban pelat no yaki nang ta kan no galong kaba itenat bau blay udon hasenda uyalam ya kita ki khun jo uyalam ya kita ki syakri ke basyanya Bakim don ya ka jing syapting haka bakum kata kapor. Kani ka jing ja ka kren bat ka penkan mau ingi babon sin ngimtip haduk katnu bau blay ukmi bat usumar ye kita ki badon haka liang jong Uniu samla utang sulap ya ka jing hakmat ka ka ba ulale kalong ula ngokum ba uyang marway lani udon tang ba lau jong ukenrat klem don ka jing rap nang nu lani klem don ka jing don rengkat ka jong blay jong haga jing ka jongi ka ba man na ka singiru habawan ka jing haga jing jongi habawan kejing pang kejing shitom ha kejing jungi ne kejing duk kejing kerdu jungi ngi julong bon sin kum uni usamla bangi ut ikijuk ki kentin wow ko kenrat kum nu ngin le ha kejing kuslai ngi kloy ban wat ikejing rap shakalenti ke bamdai Elisha open scam ya kata ka jingmut jong open scam ya ka mensim jong daga bapen pau bau blay shem ino ndai udon hangta lembat bat kai ka badan kam kalong tang ya ka ba on pen plit ya ta ka khmat ya ka bau blay pen pau ya kita ki badon rengkat lembat yo tang da kata ka jing duai jauh Elisha balapan pelit iki kemat jauh bau yo ya kita ki pat ya pom bakra bat babun belin jauh belai ki badan banyak dayu habangi kmi ya kajing haga jing jungi ki ikum kita ki bakra bat ki bom la job ngi kelat ke bakat no kajing kraw ke jong belai jongi ngi dono ya kata ka jing ngoskan haka mensim jongi habangi pait bangi itang dalaki khmat kibak kenjadok jongi habaki tua kita kipaya jong ki ki bangi bu ya ka jing shania jongi ngi shapting bangi ki kuslai na kata ka dono jongi ngi klat ru bau belai ubu ya ka jing ada palat ya ka ba ngi ngilak ban yo dalaki jong ki khmat jongi kaktien jo blay kapen pau hang ni ba blay ukmi bad usmar ya ka mensim jongi palat ya ka bangilak ban mudur uni usamla shem yo bar shem tip ka ba haduk kat no kita ki badon hakaliang jo ki banya dai Kaktien ju boleh kapan kan mau hang ni. Bagi ta ki badan hakal yang jungi.
kum ki ba shania haublei kilong ki ba kham crowbor kilong ki ba kham khanbor bun sha bani kita ki ba yele yangi bau blei don kam ru wat ban penmi snam haga ba kum kata kapor ya kita ki ba thmu ban penyap iki syakri ge jong blei penban ula penpau ya ka jingle sebun naga bata joki habala penmat la iki khmat joki bat bala aiti yaki hakikti jong usim ki Israel penban la yaki ya ka bakin yo ya ka jingbam jingdi bat bala palat nyo ru yaki ngiyo i hakaba kaktien juble ka penken maungi wad ya kata ka jingtai babel kabaki buriu ki sngo sarong ya kata ka jingtai joki nde uble shim don kam yaki egi bor lani ki pat ya pom ban pen prai utau pat upat lang nde tang da ka jing pen kelumar ya kaktien joki lapen sakma yaki keleng saudong hawangi pa ya kaktien juble nginyu i kajing ruai kabangi jurwai nakawai kapor sakawai pat kajing ruai kapa aspa san pun riu ka penkan maungi yakini ki kentin jing suk kat nungi judo no kat nungi syusak kuslai namar bangim trek ban walam lut chublei hajing duai kata kalong kadur joka kajing im jungi kadur joka mensim jungi ngi mani utrai uble jungi bat ngi deban sngotu bangilong kilang berat ka jaka plang jo mau ulong unong ap lang berat jongi ngilong kita ke ba koridor jong ngilong kita ke bla suspa jong ngilong kita ke ba uji sukres ukon jublei udawan daladi ban suspa yangi utip ya kita kijing syaptieng jungi utip ya kita kijing kuslai jungi hendai upen tengen ya kata ka mensim jungi bangiru ngilaban ong langayat ya ka tem ka serngiu ka jingyap nganom syaptieng ya ka basniu namar medon rengkat mami batnga kani galong ka mensim ka bangilaban wan hakani ka step daga jing mani you try bahawan ki jing ki kuslai habawan ki ke ba penprai kita ki security jungi lani ki jing sngo singan jungi ngin re dengan how try ulong ka kut bas kem jungi bat ngila bani pai shau daki khmat ke ba kenjaman si mungkin yo iyo ba ulong ka jing rap jungi haki por baro Lay unkur ku ya kena kajing pen mau ya katien ju. Bahkan long kajing rap nak benda kajing im jungi ke paman sengi. Nak benda kapuram ke ju lay. Amen. Tungin duai. Ngiwan bandam banangu ya metrai. Unong suspa unong ben im jungi. Bamelong rengkat leman ngi nak koi gas ngi syakoi pat. Meri kendong ngi nak kajing ma jim sao. Melong hasenda jungi hakaya ke yang jungi. Bat me yo iwat e ke jing mut jungi. Ke jing kuslai jungi baro. Ya rap ingi ko pa bengenem long kumuta usamla. Ubala syakri yu ilisha baong wow ku kunrahat kumno nginle. Ndengin pa syami. Ngin wan baon pen play ki khmat ke baken jaman sim jungi. Ya ka bangin yo i ba me melong rengkat lembat ngi. Ba mem simlong ublay uba ino no yangi. Mem simlong ublay uba ai bangin ya halaka bor ka jungi. Ne melong ublay uba yada uba sumaringi. Melong ka bor ringi hiki por baro. Bat ngidon ka jing snusngan. Ka jing snuhun ka mansim habang ngiri tengen hami. Try to gorku ya ka jing em jungi nang ni ba chikamat. Yarap angin ya ibu ya gajing syania jungi hami leng baki por baro tas ngau gajing duai kadam ngapan kini baro haka kateng utrai unong sispa jungi Jesus Christ bahaka bawai no to da ai ba gajing ai pada biang kajing utrai ba unong penim jungi Jesus Christ kajing it ba kamana bom ko julik pa
Lemak je slok jo mesim ku. Kanda syong dap kerhai lemak ngi. Kiba seng kiba slok lengba chung ni kapor. Kirunget jeme hakaleng slak perthair kum jo. Naruk mentah. Syaru ki arta bom juga ru. Amen.